Holog barong ai ku Blei SNEM thamai phi ka teng bai mathiang tham ka jong throa jing Jesus Christ. Kani ka SNEM ar jar funriu. Kan long ka SNEM jong ka JINGPLIE ka JINGKHANG. Sachasin nga panbana ban ngong ka phi ka teng throa jing Jesus Christ. Bagani SNEM ar jar funriu ka long ka SNEM jong ka JINGPLIE ka JINGKHANG. Kata ka long ka kitien ka jong Blei ka ngisiam na ka kitab jingpan pau long ba lai ka khat ban nyaw bat ka ba phra. Kitien ka bo Blei panbana ka SNEM scam gari ke jingpan bana yanga badi phi badi nori no ge pediang ge tien ge jong try ke bong kom ni how to wangel jong ga balang ga bahag ga ha Philadelphia to kini ke baro long kain do ta ubadan yu shabi David bo pli dem don bala ban khang dem don bala ban pli keming I thu ye ge jingle jong pha la keming la bo ge jingkhang khamat jong pha ka bala pli rang hang la bo ge jingkhang ka bala pli khamat jong pha Padam don manu bala ban khang ka log bai ka ta ga de jingpan bana jing ka kitien ga jong try om ga jingpan bana jong breu om ga jingpan bana jong yonis mrai ga jingpan bana ga jong Blei ga mun sem ba khoi ba wangel try bala kran direct show yonis panamar ga ta scam ga ni SNEM ni pan bana ga ni SNEM ka long ka SNEM jong ka JINGPLIE ga jingkhang ka bala pli ga don pring jongi ga don pring jong pi baro bi so ni kitien jong Blei ba piang ka Lesi kadon kanu ka JINGKHANG paro pipai sekadiang ka khang JINGKHANG pipai sekamon kadon ka JINGKHANG ka balakang piya shikmat pidon ka JINGKHANG balakang pipai sidien pidon ka JINGKHANG balakang abaro saudang kat shamangi pai kadon ka JINGKHANG balakang ini SNEM baladep lani giwei pat SNEM lesi bun SNEM ru mrei ha ka ni SNEM kadanga bat fingi piang ni ka tien ka jong Blei ni panbana bagani ka tien jong Blei ka don bor ka ba em pemla ban pentam ni ka mla ban penlengkot ika akami la bu apai ke JINGKHANG ke bala pli num don menuru bala ban khang ika ban bana nge tien ke em ke jong Blei ka baro ke yo sngau ni tien bat ke priang ika kan don shisha ke JINGPLIE ke JINGKHANG ya ke bau try la pli ban don manu bala ban khang ika hoi un pli ke JINGKHANG ni ban bana ke SNEM priang pingai ginu batrai ya ke kam ke jong try ke ba don JINGKHANG ke bala ban pli bu setan bersyang bala ban khang ula ban khang saudong ke JINGKHANG try ula ban pli ke JINGKHANG agani ke SNEM ke don ke JINGPLIE ke JINGKHANG ke jingelap ke gospel ke JINGPLIE ke JINGKHANG ke jingpanim ke JINGPLIE ke JINGKHANG jong ke JINGPLIE lut ke JINGPLIE ke JINGKHANG jong jingpan khia dan bring jong ab jing fi ke bapang bom yo jingpan khia abagani ke SNEM ke long ke SNEM jong ke jingpan khia ke JINGKHANG ke bala pli ke jingpan khia kan tuai ke jingpan khia de SNEM U Jisu Uba try naga kti ke don bor ke jong naga met ke bala jingam SNEM ke jong u do mesim ba khoi ban gadon ke jingpan khia ban bana ni ke tien ke jong thra happy genu ba pang agamet gamen sem ke wet perkhat kadon ke JINGPLIE ke JINGKHANG beneng ya ke ba ke tien Blei ke kren ba ke ni ke jahafi kadon ke jingpan khia kadon ke JINGPLIE luit dan ke nu ba syate sya khom ke jing wet perkhat syate sya khom ha gamen sem mendamar kadang ke JINGKHANG ke pli ya ke ban pli wan utrai jisu o ha ke ba nget kan don shisha ke kambah bagi la ben bedo ki ksui bukti ki bapang di ke dio khia namar kata ken hakmi ke dong ke JINGPLIE lut abo kristen pelai fi ke dong ke JINGPLIE de shisha o tin jong Blei shisha dapan scam yang abde fi Joshua iwei gelenong kabalai iwei khatsan kita ki baklan bat ki baking atiar to ya shikmat ong trai ya shishwa ki para jong fi ke benerap iki tat nda ki yo ben shong tha ya ke ri ha ga bau Blei la kre nam da jong fi pada din kata to sawan pai biang ya ke ban shimti ya ke ri ke bala hi fi dan bering jongi ke shakri bering jong fi ke shakri yo trai bagi basakut bat isngau kala biang ni tadi ngilai no shamnang kala biang trai kan tujur akan ke por nagan kitab Joshua rong pi ke baking atiar wa bislur ino shoy ki khon ki jong fi ino i bai ngasam ino ya ki jingri ki jong fi ha ga ri ke bau trai lo ai mri pi ke baking atiar wa bislur ba klain to ya Joshua ya ke balai ya ke banirap ki para jong fi tap na ki para men jong fi kin yo shong tha ya ga ri ya ke bau Blei lo ai fi makular ya ki pin sawan pai ke margada try pun kentu bon man pli de JINGKHANG banyalap de gospel banyalap ki men ki para ki lum khasi jain che ke jungi ki wei bat ki jaka o ki balangsa ha ga jaka ke badum try pli ke JINGKHANG bagila ban ruan show try lengba ke JINGTRAI jong ki men ki para ke kur ke bahau try jisu ke o try play luit ya kita ki men ki para makiru ki yo lem ni ke banta try ke balong kari ke jingkolar i ke bau Blei lo kyrkhu la pan kre ki hadin ka tau try wong sawan pai chela ke jong kari
adin kata kala diga por ken ba utran sarong se shim no naman nagi shakre utrai Blei pli ni ke jingkhang ni ke SNEM lo bayit dan na bedeng jongi ke badu kam du jam ha ke SNEM bom yo kam ni ke SNEM utrai wong hakimi i thu i jingle jong pha kamut i jing trai shitom i jing duwai ya ke jing wat ke kamat utrai ke SNEM bala de baro hynrei phim yo kam yo jam ke ni ke tin jong Blei kong hakimi i thu i jingle jong pha kamut i thu i jingle jong phi i jingle jong me bat nomor kada ngalabu in ke jingkhang bala pli kamat jong phi don shu manu bala ban khang yo i ke jingkhang le si ka ba khang namana ka kam ka jam ka jong phi oi ke jingkhang phila ban prakhat namar bom don spa ki wi don spa ki la ban yo kam em kata kam long ka shisha ka ni tin jong trai ngalabu i ke jingkhang bala pli wang namana jong phi ban banai ni ke tin na ban jong phi ba wat kam wat jam ki bom yo kam ba ka ni SNEM phi yo i de sha phi priang ni ke tin ka jong Blei ba kan ja ya phi phi yo kam Blei ai kam ya phi Blei ai ka kam ya phi ko mo ai ka root ka balik wat kam ko hakimi ka ni ka long ka kam permanent nam da jong phi pinyo ini ka kam plain pli ni ka jingkhang nam da jong phi hoi priang ni tin jong trai ng duai ka kren agare U Jisu bo trai dan na bedeng jong phi ka bawat iki life partner pi ka ban wat yo tanga la ni ka tanga ka ba shifting yo trai ban phim shem trai u bu lu pa nam da jong phi ya ka ba phim pat shem trai no ai hagare ka SNEM phin mat ka ba gom kita ngabu gini ke jingkhang bala pli kamat jong phi mar ngi thu i ke jingle jong phi kamul utrai i thu i ke jing wat jong phi i thu i ke jing duai jong phi i thu i ke jing sliang jong phi finyo life partner jong phi ba shifting utrai ka ba shifting utrai ka family ka ba kot ka ba khia ka ban shakri utrai u Blei pli gini ke jingkhang no man ka SNEM phin mat de shisha phin shem utrai panwan ya ulok jong phi ka lok jong phi o sam lai ba shifting utrai finyo diang ganja de shisha piang ni kata pinyo i ke burom ke jong trai kan pau hafi hot dan bedeng jongi yasi ulok ubala sakmano galok kabla sakmano rom ni ke ying ke sam ka ba ka ba khia ka ron ke ying ke sam ka ba pai ka pra setan u khang lut ke jingkhang baro bom nong yo jingkyrkhu nom yo jingsuk namar ke jing pat ke jing pra ke ying ke sam u Blei un restur biang sashisi utrai jisun pli ke jingkhang mat jong phi hakimi ngala pli ni ke jingkhang ngala bok ni ke jingkhang kamat jong phi nom don nom no bala ban khang grand ke tin ke jong utrai ma kemi ke jingkhang la pliwang na jong phi lok jong phi wan phai biang la ni ka lok jong phi kan wan phai biang what do jingkremen phai shu jisu ngai ke tin ke jong utrai ni ke jingkhang la pli na jong phi phin ma ke SNEM aja funri ya ke restoration ke jingpan phai pat ke jong utrai aga family ke jong phi dan na bring jong phi ke la du no i khun la sakama no utrai phiam pi kang pi janjar bam yo i ke jingkhang ba pli pi kat ba phai pi yo i be ke jingkhang ba la khang grand ke teng jong utrai jisu hakimi ngayoi trai ong hakimi ngatip ngayoi ke jingle jong phi kamot ngayoi ke jing prakhat jong phi ke jing yam jong phi ke jing thang jong phi ngatip ke jing janjar jong phi ogani trai ong apli ke jing khang bu ke jing khang bala pli wang sendan don bala ban khang bandamar ke da hakimi khun jong phi ke non phai biang ke jing khang bala khang kala pli no pada hakimi ke non phai biang ke ba syak khum syak ti baro hakimi ke non phai biang i khun ke bawat ke mi pa ke bala ja no hakimi utran pli biang kimi pa jong bikin man pai biang shifi kren ke ni kerteng ke jong trai Jesus Christ ktin ba em ka don bor monom la ban pentam ya nom la ban penduna ya ka ngalabu ini ke jingkhang bala pli mar jong fi hoj na pineng jong fi ke ba kamai ke ji kalong ka du nong du kata kata fi syaram bat pimila ban siu hoj ka kamai ke ji ke hiar ba utrai ukren ke ni ktin pila duai pi wat khamat ke jong utrai kami i thu ke jingle ke jong fa ka bot ke jing kamai ka ji ke jing trai sam jong fi hynrei ka fir madaga SNEM panwan pat utrai restur utrai pan phai biang sachisen un pli ke ni ke jingkhang kalong ke jingmayan ke bakrau phimla ban su thu philo champang bishungai ban ke ja fi utrai ong abu ke ni ke jingkhang bala plim don bala ban khang kamai ke ji ke jong fi khai ba teng kan roi ba hagani ke SNEM kan man ba pinyu i ke jingkyrkhu ke jong utrai ban trai ya fi phin syam ye ke ni bau le le bha ye fi utrai ong ai thu ke jingle jong fi oi ke ta ke jing trai stom jong fi hynrei ka fir utrai pli ke ni ke SNEM ke ni ke jingkhang kan man roi ke jing trai kan man roi ke jing khai ke bateng ke jong fi spa kam dei ka ba phi kamai thok kam dei ke spa ka ba phi shulam le hynrei ke de utrai ba kyrkhu ka ba shania utrai pli ke ni ke jingkhang nyai ngu utrai mo Blei le bha na ma jong fi o wat ga sanshar khadar age jing kinu ke ba contest la ni ke bawat yo Blei ye ka ban yele na ka ban dam kan lalong kinong sanshar o hakimi utrai no ai kata fi Blei no ai ka fi bor ke jing sham so ba pli ke jing khang ka bom don manu ban pli
ya ke jingkhang utrai pli don no la kan khang utrai pli ke jingkhang try ne kyrkhu fi try ne teng shine ya ke khamat ke jungwa fi kham tame ke jingpanem nam ne ke sim ke ko blei pli ke SNEM ha ki nong ya lap tin blei kan roi kyrhai ke SNEM kan man roi kyrhai sei so in sim ke ko ke pai shu blei blei de kyrkhu shisha man roi fi ke SNEM blei pi ke ba ai shi ke kam utrai pin man roi ke SNEM blei pli ke ti to pi kan trei kan don jing kyrkhu de shisha ai bo blei de kyrkhu no pan roi fi ke SNEM ai bin pai shu blei concentrate but I pin pen kan tang le de shu try pani ke kambah fi ro blei kyrkhu teng shan ke khamat chung ke SNEM kan long shisha ke SNEM ka bo try pli ke jingkhang nam de jongi blei kyrkhu ne rom ke chung amen and amen and amen. Blessed New Year. Nagabanda Jong Pi Baro.